Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban ai khublei ïa i Bah P S Lyngdoh iba la plie lad plie lynti lyngba kane ka debate ka rynsan jingïatei nia kaba ong lah kaba ai jait sha ka kmie ne lah kaba ai jait sha u kpa. Nga don mynta hangne ban kyrshan bad ban ong ba lah kaba ai jait sha ka kmie. Ka kyrteng ka jong nga i dei Bah Sanderson Kharbani na ka shnong Khyllem, West Khasi Hills District. Shuwa ban poi sha kine kiei kiei baroh nga kwah ban kren khyndiat shaphang ka dustur ka jong u Khasi, kaei kane ka dustur ka jong u Khasi. Phi, ha shuwa ka jingwan jong u phareng ha u snem 1841 bad hadien ka 1922, kaei ka dustur ka jong u Khasi? Balei mynshuwa nga ju bna kylleng sawdong jong ki ri jong ka pyrthei ban ong ba ki Khasi ki dei kiba khlaiñ bad kiba stad kumno ban ïaleh thma. Bad balei pat mynta ngi la hap ban wanrah ïa kane ka rynsan jingïatei nia? Nga imat ka don ka daw. Nga imat ka don ka daw. Bad kata ka daw ka long ha shuwa ka 1841, ka longïing u Khasi ka kynthup ïa ka kmie, ki khun, u longkñi bad ka longkur. Ka daw ka long ba u longkñi u dei u khlieh jong ka ïing ka sem. U long trai na dong sha dong. Kata ïa ka ïing ka sem, ïa ka longkur, ïa ka longjait, ïa ka khyndew, ïa ka shyiap, ïa ka niam, ïa ka rukom. Hynrei hadien ka jingwan ka jong u phareng bad ka balang Khristan, ka longïing u Khasi ka la sdang ban synjor. Bad ba la sloit noh ïa ka bor bad ïa ka iktiar ka jong u longkñi da ka aiñ jong ka balang Khristan. Dei naduh u snem 1922 ba u rangbah Khasi u la hap ban ïeh noh ïa ka kam jinglongkñi ka jong u. Bad u la hap ban leit long kpa noh naduh kata ka por. Ba ka longïing ka longsem ka jong u Khasi ruh ka kynthup ïa ka kmie, u kpa bad ki khun. Bad ba pynpeit ïa ka history jong kane ka dustur ka jong ngi u Khasi ha shuwa ka 1841 bad hadien ka 1922, ka don ka jingkylla. Ka don ka jingkylla halor kitei ki daw ba la kdew haneng. Phi, bad pynpeit ha kine ki sngi kiba mynta, 79 haduh 80% ngi lah ban ong ha ka jylla ka jong ngi ki dei ki Khristan. Ngim lah ban len hi ruh ïa ki jingshisha ba shiliang ka kjat ngi ïeng ha ka dustur, bad shiliang ka kjat ngi ïeng ha ka balang Khristan. Bad ba pynpeit ïa ki jingkylla, katba ki sngi ki nang ïaid, ka jingkylla ruh ka la nang ïai ban kylla. Mynta lada ngin ong ba baroh shi katta ngi la ai jait sha ka kmie, ngi la hiar ha kita kiei kiei baroh ki liang. Hato lada ngin bujli ban pynkylla noh na ka jait kmie sha ka jait kpa, phin tharai kata ka lah ban dei ka dawai kaba lah ban pynkhiah ïa ka jingpang? Ka lah ban dei kata ka permanent solution ka jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi? Hooid, ngim lah ban len ïa ki jingshisha. Ki don ki jaitbynriew hapoh ri India kum ki Rabha, ki Naga, ki Nayar napoh Kerala. Kine ki la ai jait na ka jingai jait kmie, ki la rah ban pynkylla noh sha ka jingai jait kpa. Hynrei nga ong ïa phi ba kine kin ym lah ban wanrah ïa kata ka shongsuk ka shongshngaiñ jong ka jaitbynriew ka jong ki. Namar kan don beit ka jingshah ñion beiñ jong kawei kawei. Kata ka dei ka jingshisha kaba ngi lap. Kam don ka jingshngaiñ. Namar ba ka tarajur hi ka dang noh shiliang. Ka noh shiliang palat. Shano ka hok jong ki kynthei? Hi, lada ngin shu pynïabujli jait kumne, kan poi ka por ba ngin donkam ban ai jait sha ka kmie, ngin ai biang. Donkam ban ai jait sha u kpa, ngin rah biang, tang ban bujli ïa kane ka jait. Let's say ka jaitbynriew kan ym poi shuh shai shai. Nalor ba ka kynthei ka la dei lypa kaba tlot. Bad ka dei kata ka shibuit ka shibor. Lada un sloit noh sah ïa kane ka iktiar, hato ngi sngewbit ïa kata? Hato kam poi hajuh? Wat ïa ka jait ba ka dang bat kane ka shibuit, kane ka shibor bapli ka dang shah ban beiñ. Mynta lada un sloit noh sah ïa kane ka pansngiat kaba ka ka phong, shaei kan poi, shaei kan ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi? Ban shu bujli na ka kynthei sha u shynrang lane na u shynrang sha ka kynthei, lehse kata kam pat biang. Hynrei ha ka jingsngewthuh kaba rit ka jong nga, nga sngew dei ban ai jingmut kumne. Ïa ka jait ih bad ai beit ha ka kynthei, ka kynthei kaba kham tlot, kum ka burom jong ka kmie kaba la pun kaba la kha ïa ki khun. Ngin ih bad ba ngin ai ha ka longkmie. Phi, u khun shynrang ruh u dei khun, ka khun kynthei ruh ka dei ka khun. Hato kam bit ïa ngi ban pynïaryngkat ïa ki? Balei ngi shu thew shiliang ïa ka man? Balei ngi shu thew shiliang ïa ka trai jur? Ngi donkam mynta ban equalize, ban pynïabalan, pynïaryngkat ïa ki. Ngi donkam ban leh kumno? Ngi donkam ban ïasam markajuh ïa ka jingdon jingem, ïa ka spah ka phew, la ïa ka kynthei ne u shynrang, khnang ba kin sngew trai ïa la ka ïing ka sem. Baroh ki khun kynthei ne shynrang ki dei ban peit ïa ki kmie ki kpa. Ym lah ba tang ka kynthei kan peit ïa ka kmie u kpa. Hynrei ki shynrang ruh ki hap ban peit ïa ka kmie u kpa, khnang ba kata ka jingïatylli kan don lypa ha ïing. Lada ngim leh kumta, lada ngin leh da kiwei lehse kam don ka jingïatylli, lada ngin leh kumta kan wanrah ïa ka jingïatylli. Bad shuh shuh nangta ka long ngi donkam ban pynskhem ïa ka da ka aiñ. Ym dei ban ïakren da kiei kiei kiba long verbally ne tang da ka ktien ne tang da kata ka jingngeit. Ngi donkam mynta ban wanrah da ka aiñ, ban shna da ka aiñ. Ka District Council ka dei ban shna bad pynskhem ïa kane da ka aiñ. Phi, ka jingdon jong ka Sixth Schedule ka long ban pynskhem ïa ka khyndew ka shyiap, ban pynskhem ïa ka riti ka dustur, ym shah shuh ïa ki ban tang jait thymmai. Kin ym shah shuh ba kin tang jait thymmai namar ba kine kiwei ki jaitbynriew ki bym dei ki Khasi ki lah ban phrung bad ban pynlong ki Khasi. Ngi donkam namar kata ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka donkam ban kylla thiah kylla dem da kaba wanrah da ka aiñ kaba shai. Dei ban wanrah da ka aiñ kaba shai. Ïa ki kynthei lane ki khun shynrang kiba ïoh tnga khlad jait, ki dei ban duh ïa ka hok ka jinglong Khasi. Haba don ka jingïapait jong ka ïing ka sem, ka jingïapait khuja jong ka ïing ka sem, lane ka jingïahuri hura jong ka ïing ka sem, dei ban wanrah da kata ka jingbishar lyngba da ka aiñ kaba shai, ba kan ym don ka jingshah ñion beiñ hangne hangta ïa ka kynthei ne shynrang. Dei ban wanrah da ka aiñ kaba shai, ban bishar ruh da ka aiñ, khnang ba kan ym don kata ka jingshah ban beiñ jong ka lane jong u. Phi, lada da ka aiñ ngi la pynskhem ïa kane, ïa kine kiei baroh, ban pynïaryngkat ïa ka kynthei bad u shynrang, hangne baroh arngut kin don ïa kata ka jingsngewthuh, kin don ïa ka jingkitkhlieh. Hynrei ban shu bujli kumba bujli jaiñ tang da ka jait kan ym wanrah ïa kata ka jingsuk da lei lei ruh em ha kano kano ka jaitbynriew. Ngi donkam mynta ban weng ïa kine ki jingeh. Ngi donkam mynta ban leh ïa kine kiei baroh. Ngi donkam ban pynïaryngkat ïa ka kynthei bad u shynrang. Namar ka jingkhlaiñ jong kano kano ka jaitbynriew kam shong eh ha ka jingkhlaiñ jong ka jingai jait sha ka kmie ne sha u kpa. Hynrei ka jingkhlaiñ ka dei ha ka ïoh ka kot lane ka economy. Phi, ka jingkhlaiñ jong ka ri ka shong ha ka jingkhlaiñ jong ka jaitbynriew, ka jingkhlaiñ jong ka jaitbynriew ka shong ha ka jingkhlaiñ jong ka shnong ka thaw, ka jingkhlaiñ jong ka shnong ka thaw ka shong ha ka jingkhlaiñ jong ka ïoh ka kot, ka jingkhlaiñ jong ka ïoh ka kot ka shong ha ka jingkhlaiñ jong ki longïing ki longsem. Lada da ka aiñ la pynskhem ïa kane, kam don shuh ka jingñiewbeiñ iwei ïa iwei. Namar kata kum ka jaitbynriew ngi la donkam mynta ban pynskhem lane ban wanrah ïa ka Indian Constitution, ka article kaba 14 kaba ong right to equality. Ngi donkam mynta ban wanrah noh ïa kane ka jingïaryngkat hapdeng ka kynthei bad u shynrang. Namar ngi im ha kane ka juk ym shuh da kata ka jingngeit, hynrei ngi im da ka jingthoh. Lehse ngi ka jaitbynriew Khasi ngi ju ong ba ngi dei ka jaitbynriew kaba nguid kot. Ngim kwah ba nangne shakhmat ngin nang shah kynnoh biang ka jaitbynriew nguid aiñ. Namar kata ngi donkam ïa ka jingkylla da kitei ki jingai jingmut haneng. Tang kine khyndiat, khublei shibun.